Philarius Entertainment Channel kan sa pynlong ïa ka online singing competition kum shi bynta ban plie ïa ka lad na ka bynta ki riewdonsap ha ka kam rwai, kaba phi lah ban ïashim bynta naduh ki khynnah haduh kiba la rangbah. Ki kyndon ki long kumne harum. Ka jingrwai phi hap ban shna, ym dei ban cover lane ban edit ïa ka voice. Ïa ki video jong phi, phi lah ban phah send naduh ka 25 tarik u June 2024, bad yn pynkut ïa ka jingpdiang ïa ki video haduh ka 31 tarik u July 2024. Bad ïa ki video jong phi, phi lah ban phah ha une u WhatsApp number 8974251574. Sa don ka first round, second round bad ka third round. Bad ki prize kin long kumne. Ka first prize ka dei 3000 tyngka, second prize ka dei 2000 tyngka, third prize ka dei 1000 tyngka. Bad ïa ki jingtip kiba kham bniah, phi lah ban phone ha kine ki number: 8974251557, 600937604 1, 9863564 984.